nga sngew ban pynpaw ka jingsngew ïa U Blei Trai Kynrad, Nongbuh Nongthaw, ka jingim jong nga bad jong phi. Te nga sngew ruh ka jingsngew ïa U Blei namar ki nongïalam bad ki nongpeitlang kiba la mait shrah bad ki nongïalam kiba radbah ïa ka KBB jong ka parish jong ngi ki sdang naduh 2001. Bad haduh kane ka khyllipmat ngi ïoh ban rakhe ïa kane ka silver jubilee jong ka KBB jong ka parish jong ngi hi baroh kawei. Nga sngew ban pynpaw ruh ka jingsngew ïa ki member parish team hi baroh kawei kiba la trei shitom ban pynbit pynbiang ban pynurlong ïa kane ka sngi kaba jop bad ba kmen ka silver jubilee jong ka KBB parish hi baroh kawei. Te nga sngew ban kyntu bad ai kane ka message sha baroh ki paid riewngeit jong ki KBB jong ka parish hi baroh kawei, lyngba ka jingdon jong kane ka KBB nga ïohi shibun ki soh kiba bha kiba ngi la ïoh mad. Bad shibun ki nongïalam ngi ïoh ban pynmih lyngba ka kynhun balang barit. Ban long leader, ban long nongïalam, donkam long kiba shlur, kiba ïeit bad kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw uwei na ki riewkhuid hapoh ka balang jong ngi, u Saint Jerome Bakhuid, u ong, ka jingbymtip ïa ka jingthoh bakhuid ka long ka jingbymtip ïa U Khrist. Kata ka daw kane ka thong jong ka KBB ka wanrah ïa kane ka mat lane ka pasoh ba baroh ma ngi ki Khristan ngi dei ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban im ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Naba ka thong jong ka KBB hi ka long ban im sngi ïa ka ktien ka jong U Blei. Na ka gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 33 ka ong, ka im sngi nyngkong ïa ka hima bad ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Kata katei ka thong. Bad nga ïohi shibun ruh ka urlong. Naba naduh ki hep ki barit ka long ka kper sara, kumno ba ngi sara ïa ki hep barit jong ngi ban tip bad ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang kita ki hep barit, ki samla, ki tymmen, wat ki bym tip, ki bym nang bym stad, hynrei ki long kiba shlur ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban tip ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka thong jong ka KBB ban wanrah, ban pynroi ïa kane ka KBB hapoh ka parish jong ngi. Kata ka dei ka soh babha ba shibun ngi la ïoh mad lyngba kane ka kynhun balang barit jong ngi hapoh ka parish jong ngi. Bad haduh ba ngin da rakhe ïa kane ka silver jubilee dei lyngba ka jingtrei shitom jong kito ki nongpeitlang kiba la ïalam hashwa jong ngi bad haduh mynta kiba dang don bad kiba la khlad ruh kumjuh. Ngi duwai na ka bynta kito kiba la khlad ruh ba kin ïasaid na ka bynta jong ngi. Naba ngin nang lah shuh shuh kumno ban pyntyllun shaphrang ïa kane ka KBB jong ka parish jong ngi hi baroh kawei. Te ai ba U Blei jong ka jingïeit bad U Blei jong ka jingsuk un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pat iwei. Bad shuwa ban pynkut, nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh sa shisien ïa baroh ki komiti kiba pher bapher kiba la trei shitom ban pynbit pynbiang ban pynurlong ïa kane ka sngi basuk, sngi burom basuk bad silver jubilee kaba kmen na bynta ka parish hi baroh kawei. Ai ba U Blei jong ka jingïeit bad ka jingkyrmen bad ka jingsuk un pyndap ïa nga bad ïa phi, ïa ki ïing ki sem ki jong ngi iwei pat iwei. Khublei shibun.